ka jingnya tu kana sepang ka Kynthei ka baterai ki kam senrang. Ha ka wei ka sengi ka lina bat ulok jongka kidang wan pai na yau. Ulok jongka nila u kerteng ulam. Katba kidang ya jenti ulam ula ong ya ka lok jong u. Lina banginda yo iwei ikun senrang katno jing kemen. Henry u blei ai kun senrang yangi u ai tang ki kun Kynthei. Ka lok jong u ka laong. Balei lam him hon haba u blei ula ai yangi hadu lai ngot ki kun Kynthei. Watla ki dei makna ki kun Kynthei. U blei ula bu la ka jong ka benta. Ulam u sengap no. Bat kumta sipang. Kini ki arngut silok ki lapoi haying. Ulam utrai kum ucoki dar hakaway ka school private. Hakaway ka sngi. Katba ulam udangwan na school. Ulam uyat lanti bandat paino siya ying. Henry ula accident kali. Ulam ula mensaujur na kli. Bat ula yap no. Klem dalap sumar. Kalina ka yam susi na mar ulok ula yap. Katno ka kuslay. Mano ban pendap ya ka ying ka sem. Na lor ki kun ki dang ya red. Kalina ka pech susi ya ka dur jong ulok balayap. Kalina ka laong. Mentangan hap ban Leit Bylla ban pen kedang ki kun bat yala jong. Kalina ka larai ban Leit Bylla. Kalina ka Hap Leit Bylla kit mau kit siap hajaka Bylla Shna Ïing ki briu. Knang ba kan nyok pendap ya ki jing don kam jong ki kun. Ka kong lina ka paskul ya ki kun baro lai ngot. Kani ka Longkmie ka tray met bat mensim ha ka kam kit mau kit siap jong ka. Ka kong lina kam jupe ban Leit Bylla ka tray minot la ka kam. Knang ba ki kun kindum du skul. Ki kun jong ka kong lina. Kim jupe ban Leit school. Ki longru ki kena ki bastad. Ha ka wei ka sngi. Katba ka kong lina kadang rak siap. Utrai ba ai jing Bylla ya ka kong lina ula kren bisni ya ka bat ula ong. Kong lina balei pitre suki ya ka kam. Lada pitre suki kumne tengan num ai jing Bylla shu ya pi. Ka kong lina ka laong. Balei pi ong kumta habangale ngatrai hok ya ka kam. Utrai ba ai jing Bylla usngap no namar ka kong lina ka trai hok shisha ya ka kam. Ha ka sngi ka babut ka kong lina ka la kendet dang step na batia namar ba ka sngew shitom. Ka kong lina ka taba da ka kti ka klila jong ka selang mat ka kluit tartar. Ha ka ta ka sngi ki kun jongka kim sha shu ya ka kemi bakan Leit Bylla. Namar ba ka kemi jongki ka shitom. Henry ka kemi jongki kam nge ya ki kun namar ka ting yo du jing Bylla. Kane ka Longkmie ka Leit la ka Leit hajaka Bylla. Katba kane ka Longkmie ka dang kit siap. Kala kelon haju namar belajur palat ka jingshit. Utrai ba ai jing Bylla ya ka kong lina. Uwan tim ya ka bat ula ong. Balei pim syong haying lada pim klan. Piwan pen iyanu ba pipang. Utrai ba ai jing Bylla ya ka kong lina. Ula shim kabu ya kane ka Longkmie. Serput serpa ya ka met jongka. Ka kong lina ka ai shithap ya utrai ba ai jing Bylla ya ka. Uni ubriu ula sngew rem namar ula syak thap ya kane ka Longkmie. Bat ula be kamno ya ka kong lina. Ka kong lina ka Leit paino siya ying. Katba ka kong lina kadang yat janti ban Leit paino siya ying. Kalaya kendu ya ka paralog barim jong ka halenti. Ka paralog jong ka kong lina kala keli. Balei lina pimi isnam ka kli. Ka kong lina kalaya tulut ya ki daw ha ka paralog. Ka paralog jong ka. Kelas nyusun ya ka lina namar bakla syak be ekam. Kani ka paralog jongka. Kalit yang lam me ka lina sa hospital ban pensim dawai ya ka lina. Ka paralog jongka. Ka nyusun ya ka lina namar bakam don jing belasyu.
Enda kini ki arngut si parlok kilami no hospital. Ka parlok jong ka Lina, ka pawan Leit Bylla no yaka Ïing la jong. Ka kong Lina kadap daka jingkemen, namar baka parlok jong ka kala ai jing Bylla yaka. Ka kong Lina, watlak Leit Bylla makana Ïing jong ka parlok, ka trei hokbet. Kam julia kai, ka lej daka por, ka wan daka por. Yaki kunru ka sumar bahabat ka penang penstat yaki barok laingut. Hadien prasnem ka kong Lina kadap daka jingkemen namar baki kun jong ka barok laingut kila yo laki jong ki kam ki jam. Ki kun jong ka kong Lina kim syak syu yaka kemi bakan Leit Bylla Ïing ki briu. Ka kong Lina watla ki kun jong ka kila yo kam. Henry yaka kambela baka jutrei manla kasngi kam sim la ino namar ka kam te ka kam watla ka dei makana ka kam balet Leit Bylla Ïing ki briu deiling ba ki kambarit jongka klayo ban penang penstat hadu baki kun jongka kila long briu man briu. Lada episode nat ngau like, share but subscribe ke channel but share comment.